Ka Shillong Lajong Football Club kalapelim ya ka Tribuvan Football Club da ka Shigol lanot lingba ka gol jong wandajit ring klem ha ka minute ka banrio. Ha ka niya kasngi la play perdai ka limpung Durand Cup ka basispa alai pulai do menteri rangba ka jela u konrad sangma. Ha ka jingdon lang menteri badaipe ya ka tenat sport and youth affairs ka jela u ba Shakliar Wardri ki sembut menteri rangba u Preston Tingsong bat uba sengau bahalang dhar ba bantai dor lingdo bat kiwe-kiwe.